Nagabenta ki khubor baman kasni paidbah subscribe ya u antor news. Kublay phi baro kinigilong ki khubor bamda kasni. Kalong ke history ha ke jila Meghalaya ya ke election MP 2008 Namar ki paidbah ke jila kila kyntait ekonomi khmat berim bat kwa bujli da ki bathmai. Ha Shillong ka Voice of the People Party VPP kala thau history da ka jingpelim yo MP ka Congress ba Vincent H Pala hadu lailak nyo pho hajar vote da ka jingyo vote bakot hadu sanlak nripupra hajar vote. Kapau shai kadar ya karai jengki bat pha ek khubor ka bating ya ki sengsan prathai basanshar lingba ki vote jengki ba kilangya ya ka Congress bat EC ya ka sarkar MDA balayalam da ka NPP. Uba pala ulayo saulak khat khandai hajan riuspa prapu khandai vote kabalong san pholai point san pho percent nai ka jingyo vote ha ke election lok sabha hajar khat khandai. Henry yakane ka record lata menta da ukartong ka VPP Dr. Ricky Singkon ubalayo palat sanlak ripu pra hajar lai spa khat lai vote kabalong hadu san pho pra percent na ki vote balathem. Shillong Lok Sabha seat kidon hadu khat saulak South Park Khatway kinong thep vote jong ke election Lok Sabha hajar phosau. Ukartong ka VPP Marway u Dr. Ricky Singkon ulayo palan sanlak ndrupo pra hajar vote katba uba Vincent Pala ubala mi khmat hadu South Samoy kum u MP ke election ulayo palan Shillong khandai pnyo hajar vote. Hatura u MLA berkertong ka Kongres saling isangma ula penkut ya ke jinglong nong mi khman basau news nem na kalong ying ulit porno isangma. Da ke jingla apelim ya ka khun bat MP ka agatha ke sangma usaleng ulayo hadu. Lailang prapulai hajar khandai spa khat khandai vote katba ka agatha kalayo tang arlak arphupra hajan riuspa nyopopra vote kabala pelong ye usaleng banjop palan Shillong sanpho hajar vote. Ki paidbah ke jila Meghalaya kila pen pau shai kedar ya karai ki paidbah baki isi ya ke NPP Namar ki kam jongka. Kadau tunrai ya ke jingrem ke NPP kadi ke slogan jongka agatha ka way ka vote bapertho ya umodi. Kalashim ya kabenta ka bakrau ba ban kring ya ki nong thep vote bakin ai ya ki vote jongki sha usaleng isangma jongka Indian National Congress INC. Katba hatura tu ka National People's Party NPP klamat ya ka jing jakhom namar ka jing ya teklok bar ka Bharatiya Janata Party BJP. Kumta upaidba ka rilum khasi shamon sho ya ka National People's Party ka jing kali kami menta ba hatu ka NPP kan la khikli biang hadin ka jing sha pelim harilum garo. Hadu khat ndulak saupu hajar news pa andrup wengut ki nong thep vote kilaya thep vote ha kini ki artali ki constituency ka jilla kabala long ha ka khat khandai trik uyayong hajar phusau.